Hakawai ka shnong ladan kawai ka kena ka bakartang karia kadai ka kena kun subat ki keme ki pa jongka ki la klan akan ni ka slapper thai men ba karia kadang daptang arsenam karia kam itho la ne kan mau ki keme ki pa jongka la ri la sumaria ka dai me he jongka i balong ka men ka keme jongka karia kala du no i kiching e ki bakade ban yo na ki keme ki pa jongka me he jongka im sim la ri la sumaria ka kum badai ka kun jongki handrei ki la le arsap ya ka papli karia ka bom tip ai akarta kepada ngarit kampat tip ai mehe jongka im chupen sum tikena ya ka ai bam ya ka tangkat bakan im kan im kriya karai kho ka ithang yong kam ipho ipeng kom balong ki wei ki para khana wada karta kepada ngarit kelanang ban sngoram nomor ba am sudan mano ban thum ni kudup ya ka kum bayo ki hinmen para arkme jongka hakawai ka sngi ka mehe jongka kla ong ya pa he jongka bakla thaj ban ri ban sumar ban ai bam ai di ya ka ngale kumnu pa he jongka ul ai chimut ya ka bakan let bu no ya ka cha kari khun swet kama he jongka ru ka sngo ya hab ya kata ki kme ki pa jongkaria kim dei ki baduk ki dan sibun ki chakap puta bakame e jongkaria ka ai ban tai ki kama he jongka kla thmu ban de no ya ka ban yo ban let bu ya karia sakari khun swet hakawai ka nong ba ka badan kham chingai na kata kasnong ladan ka chakari khun swet ki bala du no ya la ki kme ki pa jongki ki bom don nong ri nong sumar kumta kame he jongka la let ban ya kran ya kita ki nong trai hangta kita ki nong trai hangta hachakari khun swet ke kli ya ka phidai ayu ya kata khna kame he jongkaria kla thok ya ki ka ong ngim dei ai ya ka ngi dei tang ki parasnong te kala ong wat kuslai na banta ka bailut bai sep klasei ke pisasan lak tengka hakasngi ba kriya kadap lais nam karta kame he jongka klet bu no ya ka sakata ka chakari khun swet kriya ba kla poi sakata kachaka kala kelina kame he jongka ni le chai me he kame he jongka kla ong inlet ban pentit sapti thma ya phi kriya klas ngo komen namar bakan sayo sapti thmai anda ba kla poi hangta klabu ya kriya hakawai ka kamera ka badap tang ra kicing le kai sudah kame he jongka kla phet no nangta aba kriya kla ngya ikita kicing le kai kla khot me he sanu phidan kla yam hangta kinong sumar jongka taka chakari khon swet kilawan khot ya ka klethu ya ka be kidang let pentit sapti thma ya ka kriya kala pet ikita ki khna hangta klayam namar ithu yaki kaching im jangkria klanang yat kat banang mi kisngi klasa hangta kinong trai hangta klari la sumaria ka kumba kilari ki wei pat ki khna kriya klayo ban let skul hakatahi ka skul ka badan hangta haja kari konswet kriya kari khna ka bastat pat ka ba khamper na ki wei pat ki khna ki badan hangta manta kriya klasuk pat kala khot ikita kinong trai kum ki kme ki pa jangka kme he jangkaria na to bakla let bu ya karia sakari konswet kla delot barok kicing don cing am jangkaria bat ya kacong kiru kla phet no na kata kasnong bat kila let pat chakawai kanong ba jang kata kari karia kla he lasan hangta anda bakla dap si paus nam karta klas dang bat ngau thu bakadan hak chakari konswet kla kli la de hato balai ngam don medan pa mo bangadan hangne kla let kli na kita kinong trai mano bawan bu yang hangne sano imei pa jonga kla thu ya ka bakam don shu bala wan bu ya ka de kibreu bakim tip bakita kibreu kide ki ai kla thu bakla persang ban phun saki tabakim yo kriya bakle osngau kata kacau umat baka pet iki wei pat ki parakhna wala kim dan kme dan kpasu rekidan ki bahayeng jangki bawan pet wan cungo ya ki teng teng kat ba makapat om chudan manu bawan pet ya ka nadu bakila let bu ikriya hangta kim chu let pet let cungo shu ya ka kinong trai hangta klas ngolungo balai kita kibre kuan bu ya kriya kim chuan pet wan cungo shu kla persang man phun sakiru kim yo pat unambar phun baki airu umlong kasnong baki airu kadek pasuthok namade ki wat ting tip ya kata kasnong ru ki om chudan kum kita ha taka chakari khun swet kiri tang hadu bakin ladap khat prasnam anda bakil ladap khat prasnam kla pha eki bikin le no sayeng jongki kisnam gilanang ya kriya kladap khat prasnam kinong trai jong kata chakari khun swet kila ong kriya bakla dap khat prasnam kumta ken nam la shu ban ri ya ka haban let phai no salayeng jongka kriya kasngu thu ber kasngu yaki bakila ri la sumar hadu bakan dadap khat prasnam klaya thu ya ka wai ni kinong trai hangta bakam don yeng don sam kata kanong trai klasungsun ya ka rekan le kumno kam la le ai klerap ya ka ban panwat yingwa ya ka bar klerap ru ya ka ban wat kambala
Menta karya klah ban lej sa no hang ta haying wai katahi kamit hata kasngi kebabut kala lej bela. Kita yeng jongka keli ya ka pide na ai kasnong kala thu bakam tip ya kasnong jongka namar bakala he lasan ha kata cakari konswat kam tip ya ki bahayeng hasam jongka kita yeng jongka kide ki breu ki babah kim kwa bakaria kan sa ing wai hayeng jongki mar ki tip bakaria kan sa sam jing e ban sew ya ka bai wai komta kala khot ya ka ban sa lang no bat ki anda bakla sa kartu ka ne por ki i bakari ka khna ka basmat basting bakila keli sa phang ka jing le jongka kriya kla thu bakla dap ya ka class 12 kumta kita yeng ki kwa ban rap ya ka pendap ya ki jing pule jongka kriya mas ni osngau kata kelas ngau kumen hadu kata mar ka dei ka khna ka bastat bat ka angnut ban pendap ya ki jing pule klalet ban peteng biang ya ki jing pule jongka kanang kumno ban bate ka por man krek kot bat ban trekam ki kambaro kala ban pendap bat ka tresh tam hadu kata kita yeng jongka ki e ya ka bat ki khenya kala kum laka jongka kun ki rap ban krishan hadu bakan dadap ya ka jing pule haba kriya kladap ya ka jing pule hakawai ka office sarkar ladon ki kam ki balaj komta kriya klayo kala ban apply kita ki kam rengkat ki jing minot jongka kla job ya kata exam kam bat klayo ban tre hangta kita yeng jongka bakle i bakriya klayo kam kim kwa ya ka ban sa bat ban pentre kam yeng ya ka Handrai kila ya ka kawai ka kamera bakan sa wai hayeng jongki kriya ka no kas ngo kumen bat ka ai kble ya ki bakile rap sibun ya ka nado ka takasngi kriya bakalayo kam kelas sa wai no hi hang ta hayeng wai baki trayeng jongka kila ai kas ngo snga nya ki lakum ki bahayeng hasam na lor bakam dan ki bahayeng hasam kriya nado baklayo ikata kam kladan siteng snam Handrai ki cingmut ciperkhat jongka kikia mar baka kwa ban tip ya ki bahayeng bahasam jongka hakata ka officer ka ladan wei usamla bakarteng urimon udai ubakaya trelang hangta bunsin usat pet ya ka bakalong ka breu ka sngoret hadu kata hakawai ka chanmet kaldai ka por ban wai office kap neng kelas lab karya kadang yang hangta hakmat jongka ka office bakala klat satri urimon ulalet ban kran ya ka karu klak kran ya ula keli balai piyeng ya le no kalong ngalaklet satri ulong ale yakub lang bat nga karya ru Khlem kernga klalet namar ke itu ya namar udai batrelang kata kacu hi ke office kat ba kidang ya lakli kerteng ya ka bat makaru kumcu bat kila poi harut jong kata surok bakaria ke set up taksi klaong ya ngan ap kali no nang nepi te ke taksi kelawan karya klakeu no kata taksi Rimon ulaya no la kacong kalenti Rimon haba ula poi hayeng kicingmut super khat jong uki her sakriya kun mau ka dor bapu samrke jongka kriya ru kumcu anda kla poi hayeng kan mau ya Rimon kesurkran jong u kolong kapasngo jam no hadu kata kasngi ka bubut kelai kendu biang kelas tang manya chan iwei pat bat kecinga long perlok jongki kelanang skam bat kla poi ru bakinya iwei pat Rimon ubam pat cu samlaya no ya nuru dai tang ya kriya ka bola shot cing nengkong kriya ru kumcu kriya kla ya tho ya Rimon bakadai ka kun swat kasa bat ki bahayeng ka khanya ki trayeng jongka kum ki bahayeng jongka mar bakam dan bahayeng Rimon ude kun tipsngi kwa ban ya light na ki kme ki kpa jong kwa ban ya tho ya ki sapang kriya hakawai ka chanmet haba kila dabam Jamit ulaya thuk khana ya ka kme bat ukpa jang us phangawai ka samla ka trelang ha office ya thuk bau e ya ka ukwa banelam ka ya ka sayeng ban pin ithu ya ki ka kme bat ukpa jang u klas ngob ha ya ki ong khun sawan ken hakata ka chanmet ula phone ya kriya ukwa ya ka bakan wan kai sayeng jang u karu kla mencur ya kata re hapo men sem kriya klas ngo khuslai bat ngole ranya lade namar tang ya Rimon ru kam padap banya thukhana lot sephang jongka kriya kayam kakwa banya thukhana sephang jongka handrai ma upat sngap ulong labiang ngam dan kam ban tip ya kita ngatip ba phidai ka khonswat ngapediang ya kata hakata kasni sechan hi kriya klalit kai sayeng jong
Urimon ula let syau ya ka bat kalapoy haying jong u kriya kas ngule rain namar ba urimon ude ubriu barus pa habak larung hapo haying urimon la yalam bet ya ka sekam rasong kai namar ba kakme bat ukpa jong u kidang let yau kempat dan haying urimon la sim da kawai ka album bu dor bala rembha kriya klapet ya kita kitor hangta habak la iya kita kitor kas ngau kum ba kayo itang ya kita kitor kelapar khat ndai kam kan mau habak kakme bat ukpa jong u kilawan ban syong kai hangta bat ki kakme jong u kla keli kerteng ya ka pikerteng kumno nga kerteng kriya klaong tang siyo ngau kata kerteng kaman sem jong ka kakende hamar kata kapor lawan rung sa ukpa jong u pisa sanu pidei na ula keli ya kriya hangta klayam kamnang ban ya thu rimon ulas ngulungo balai bakayam ulai harap ban pencubab ya ukpa jong u kadai ka kena kun swet kam dan keme dan kepasyu kakme urimon tang siyo ngau kata klayang ban lech haying setja kriya kamnang ban ya thu syu ukpa jong u layang nang ta ban lech but ya kakme jong u rimon saying setja balai pipet kumtu kakme jong rimon kalayam kalaong pa imat katai ke kena kade kriya piken mau ka kun ka para jonga ka bangilit bu ya ka sa cakari kun swat ukpa jong urimon hangta ula kendit ulong MP keme kata ka bomla banlong yang nyelet kelib ha ukpa jong urimon ulong sngap kong wat yam kriya kala sedang banyathu kana hangta ki cingcia baro kakme urimon kalayam urimon umla pe phang walai ba kakme jong upat kayam usupet si phang kriya si phang ya kakme jong u bakayam nang ta ulas sedang pat ban keli pipat balai mai piam hangta kalong map khun yanga map ria yanga ngadei ke mai he jong pi urimon ubamla pe phang ya kata ka bala cia baro namar baha ka por ba kakme jong u klit bu ya kriya sa takari konswat umpat ken mau namar ba udang red ya ka baki keme ki pa jang ukile umpat la ban ken mau kriya ha bakle osngau baka keme jang urimon ka ong baka dei ke me he jang ka klas ngap car sipang nang ta kla kali balai me he pilet bu yang asa cakari konswat balai pimri pen he pensan yang hayeng jang pi ukpa jang urimon nang kran syu kakme jang u kla phla bakla dep lut pande ye ki chaka puta jangka bat kelapan map naka bakata ka yeng ru kam dai hok ka jangki mar bakila thet ya ka dak pisa bala dep de ye ki chaka jangkria reman hang taw la longkum ubit ula penpau ka jing bitar ya ki keme ki pa jang u bakila le ke bom dei na banta kriya ka bala sus ngap car ka bom nang ong syu remon ula ong mei pa ngim don hok syu ban sa hang ni mar ka de ka yeng jang kriya klaong ngap rimon ngabat pi peleng ya dei sipara ime ipa jonga kila klan ngamla ban sa marwei namarang ngan sa kenja ngin ya sa lang hang ni bat pi bat ime he pa he kakme jong urimon kalayam bat kala kedup ya kriya map khun yang klaong ngalale bakla sibun kriya ru klaong to me he hajing long briu ngi hap hi ban ya map mar kelang kriya na do kata kasngi kala sa lang no bat ki